Kinangalam ke ribhoi dorbar hapok kejingalam presiden uba RB Shadam mentagas ngi kila lum ya kejingalang bat ban keren syakilat patai kubor ban pinpau ya kejingkemen bat kejing sengaungu ya ke sarkar hadien baka Western Ribhoi Administrative Unit lapin kiu kerdan syaka Civil Subdivision. Presiden ke ribhoi dorbar ula ai kuble yang menturang ba kejela ubalala ban penurlong ya keni kejing kemi lenti kepala slembha jong ke ribhoi dorbar. Bat ngilayo ya wan mentah akan ke meeting kidikot jan barok kibadai banwan kelawan lut kumjuk nadu MLA nupo bat kini ki urang ba kibaya dalam kat bat ngi bat hakane ka working committee ke bangilayo mentam step ngilaya keren kapang kabadai tang ka wehi ka kamat ka kongsan kata kadai halor ka jingkentiu ya ka Western Ribhoi Administrative Unit syaka Civil Subdivision kumbala penbenadau Chief Minister hagini sngi. Te halor kan kapang naga liang ka ribhoi dorbar ngi penpau ka jing kemen ka bakrau ngi ai ka jing sungungu ya Chief Minister bad ya ka sarkar bad ya ka kabinet jong ki bala penurlong ya kan ka jing terang jong ka ribhoi dorbar ka bala yakhi ya kan ka kam ki bala bu jing dawa na du kisnem ki bakhaman swa. Ka ribhoi dorbar ka dei ka wei na kiseng kabamdan kano ka jing ya syaliang hala hakaliang jong ki kam parti lan ya agino giliang ngilong kawei bat hakane ka jing ya kendu ngi penpau ya ka jing sukumen ka jing syat kemen kum ka ribhoi baro kawei ba kawei na gidong ba i jongi ka Western Ribhoi kala urlong ya kene ka jing dawa ka bagala slem ba ka bangila kwa bat ngi scam ba kane ka jing ai jong ka sarkar ya kane ka Civil Subdivision kanlong ka jing kerku ya ki paiba ki badon syaka Western Ribhoi.